Uwe u director na Mumbai utmu ban shna ya ka film halur ka khana halur ka jingsha penyap jong u Raja Raghuvanshi. Bat ya kane ka film yen ring live yo person ha Shillong. Ha ka bay debat kane ngap ayu henmen u Raja u Wipin u ong shpang kane ka film. Ya ka poster jong kane ka film la pendek shabar ka ying jong u Raja Raghuvanshi. Bat ka kerting jong kane ka film kalong honeymoon in Shillong. Kumta haba kilat thai ku bor kila kali ya Wipin ke ka jingthmu ban shna ya kane ka film. Kumta Wipin ula jupab ba ka jingthmu ban shna ya kane ka film kalong ba ka nong ba Shillong ka Meghalaya ka sha Punjab burom Shibun. Kumta leng ba kane ka film ngin pen im ya ka Meghalaya na ka jingyo kerting sni. Ngim kuwa ba ka Meghalaya kan yo ya kerteng ka basniu bat ngin peni ya barok ki turis ki balawan na shabar ba ka Shillong ka de ka jaka ka babha pin sala ban yo i ya kine barok lengba ka ne ka film u hanmen jong Raja u Wipin u ong ba ngi thmu ban pen be ya barok ke jingsneu thu bakla shphang kan nong ba Shillong ka Meghalaya lengba ka ne ka film u Wipin u ong ba ka rukom ba ka jela Meghalaya ba ka borsinchar pulit jong ka kila kershan yangi ngin pen i haki ha ka film hadu kano ka jela Meghalaya ka ba bat kumno kila yarap yangi kumta haba kila thai kubor kila kali ya Wipin shano yan shna ya kana film ba na e un director jong ka ngap ayu Wipin ula jubab kumta Wipin ula jubab ba u director jong kana film ude ubana kanong ba Mumbai. Kumta haba gelap thai kubor kila kali ya Wipin ke ka khana jong kane ka film Wipin ula kentaj ban itu bat ula ong ba pin setip ya ka khana jong kane ka film anda kila pe ya ka film kumta Wipin ula ong ba haba u director ula itu hau ya kane ka khana hagasin ka benengkong ula sngotan nat bha ya ka khana jong kane ka film kumta ula ong hoi yau director ban shna ya kane ka film ula ai permission yau kumta Wipin ula ong ba niau peu person kane ka film yen ring ha indoor ban live peu person ha Meghalaya Wipin ula ong ba ha kane ka film ngin pen i ya ka jing im ba pura jong u Raja Raghuvanshi na du ba kha ya u hadu ka jing yap jong u ngin pen i kumno ka jing im jong u kalong in sarai haden manu ban ak kum kinong shimenta ha kane ka film ong men Raja Raghuvanshi u Wipin Raghuvanshi kumta haba kilat thai ku bor kila kali ya Wipin manu ban long u aktor ban actress jong kane ka film ngap yak e ka ba u Wipin ula jubab ba kinong ak ku aktor ban actress jong kane ka film kin long na Bollywood bat kumjuru ki aktor ban actress na ki film jong ka South Indian uhenmen jong u Raja Raghuvanshi u Wipin ula ong ba ka khana jong kane ka film kan long ka ba penkendit ka suspense ba kumba suspense ka case ha ka real life ha ka film ru kumjo kumtahi in pen i